Ubah renek dan lengdok tangkar nong mi kemat kamau keruat konstituensi mentakas ngi ulayo ban plai pai ba ya kiskim syaki pai ba akabakot hadu like lur tam ha gajing alang melapan long ha plau ko office rekam jong UMLA kiskim bala plai pai ba mentakas ngi kelong nyu pulai teli ki jai skim katana ka special rural work programs Henry pulai teli naka chief minister special development fund santeli naka intensive art and culture development program laiteli naka development of traditional folk music kawai but ke intensive sport and youth development program kawai kibare jong usnem aja arfoi aja arfar Hakan ni kesingi lai don lang block development officer jong ka mau kerwat CNR di block uba ai laurin yang haringkat kinongkit kamba kamat jong ka mau kerwat People Development Association lembat kipai ba na keleng kisnong jong ka mau kerwat constituency ka construction idon bonjat halaki snong ki maper ke pangiliyo banya persang banya peniadan bantai ke construction katkum ke jenar kam ke pi kinong yalam pi kinong ba na snong maper hilawan ot angaku men ban ong idon kam la kalong nationality ban surok ban ki bidang school ke bon ba ya ke basis skap na snong kumba la lut man lagi snong andre wat lagi la persang banlek kumta hakil lagi snam barok lai lagi snam ke balada bat kade ke snam ke pamta 2022 kade ke snam ke basau hendrai ani habang skap dang bun ba ki bom pat poi ki pat yo kan haduk bagala syong bato kasam snam sisa kamdei ke por ke majrong pleng habala ya pun kam kalengkot sisa kata kasam snam lagi la persang banlek bahakat bala ban ais khemlot ya barok kar ki bawan Henry dang bon ba pi ki mempat yo termar kata angkat pat AJP na kamta jong pi ki mempat yo sunget nya kare ke jingsha ba kalasai kare ke jong pi kalasai kare ke jong pi na kamta jong pi jong hito ki mempat yo la pilawan karpat pilabo ki application kilar ben ki application na man ki pronunciation ki mandon ki application ko fair kata mo ke construction Henry ngim sip padala bagin ya persan hoj nya sa persan dekat ang jing trelang jong video ya ka ar pulai hak bagian persang ban penstat karbala ban pendekam bagian yo ban rilis sekene ka ar pulai ru ha une ubnai ubanwan ni tmelenti baka first week lanel ngila leh ka last week jong nombar ngin persang ban rilis sasis nampak ya kasnam ar pulai kata gidon kamna ya kejing kesana kejing trelang na ke disi office na ke office video rengkat ke office juga MPDA par ke office jonga kumamele hak bagian don kejing ya trelang ka close coordination bagian per step ban leh ke rekam barok kanan bagian sayo ban pelat ba biang sekini skim kini gira kala ya kami khalia hi barok away hak bagian berka implementation ya kene ke SRWP barok kini ki video keleng ki office DC keleng kila ya pentrekam ka convenient jong ki MNA hak baki ai jing mot ban ong ban implement ya ka MLS skim lengba ki committee henry nyawan hangne nakilin ki officer ki babet ki basai ki jemut jemkat ki atho engai ka jingai kamsar ngan le kumno ngimla ban implement la baki committee na mar bak order ka guideline ka sai ba ka ong ba ya ka implementation ni MLS skim de ban ai be direct sa ki individual ngila persang man le kumta hakane ka arpway dak bagi ong mangin ai be direct sa ki individual ring ngila mat ke jingai hak bak bon ba ki borjingi kim don ka bang account ko biang ki account ki kilong inactive tengila don hado mentaro ngem siblala ban implement lot ya kena skim arpway hak ba ko machispa so busan ngot kim siblayo skim naka daw jo kejing bom don ki account ki babit ki babiang ngalas ngap ya kejing harani kor ka jo kejing ka kampalat ban yang hangne tedai na taka daw ngalasim ya ka jingkot jingmot bagan yo ban ya kren ya ki bor hak sarkar ngalai kren chief minister ngalai kejing thok how chief minister ngalai kejing thok how usena di minister barno kejing kren na ka por bangi don kam ban kelai ka guideline but ngalai thok skau sarong baki officer juga na makruat hak baki pen kejing nak kejing telang nak lejong aku ngikmat ngilala or penkala mentai ka guideline jo kami khalayahi baro kuwai berkata kalong kami khalaya baro kuwai kila yo ka kabor la change ka ya ka guideline balasya ban implement ya kene ka scheme shimerro lengba ki committee ki ba per ha ka jing school day ha ka jing sharia jung MLA Nena kita berpau ya ki ai kublai ki staff jong iba renigro ki balayarap perkat ban mi MPD ki bangi yo ban pendiang ki di si bamda kublai sipona ya pi ba ki ba na kalian ga jami ki MPD
misul yarap ya ke ban penbit penbiang ban penyat renti ban penyo ban penbit penbiang ya ki keteng jong ki snong ki thau ki ba pi pilapa na la ki jong ki snong ki thau jong pi ya kita ki breu ki ba dai hop ba dio na ka yarap menyo ji motor ne ke skim te ngi la yarap sya ya ke bangai la untang ngi la triston ban penlong ya ke ski ki ba job te kembala ong ba adal bat ba disa video meni maka don ke de kadon ke jithut masar hakini ki isnam arpo apway hakaba kidon kuma spa sau posan spa samphut ki berif serius ki ba haji sya ka skim la dai ban ke poi haka account jong ki na du isnam arjar pway tin dai namar ba ka jing bom sim kia jong ki ni pa ba jong hi ba kim kamla ya ki KYC ha ki bang account jong ki klam link ba ki har jong ki na kata ka daw ki don ki account ki ba yap no don ki account bom trekam shu don ro ki breu ki jong ki bom ki ba ha ka jing so tu simat jong ki kim kwa e ka ba ngin la e ka bom kita ki jing don kam ki ba sarkar klam tha te na kalian jong ngaru ngapun sure pi ba kadai ka hok ka jong ki pai ba pangin don ka bang account simat hala ki jong ki jing don kam ngem dai ya ka bangin apil ti tangai ka ni ka skim ka ba amli mang nam ta jong pi pai ba andai kadai ka benta ka don kam yang ni kum kinang sunong jong kri India bangin don ka bang account ka wei ka ki nang sunong kri India ka don ka bang account kanang ba ka ban pensuk ya king trekam ka beda bertikam sorga